Komisi benta banang penpau perthai ya ke jingpau nam ke than terso bat tengam ke bahap Hamawati constituency. Halor ke jingwan buhai ki kinhun sim amur falcon manlau snem. Na kaliang ke kinhun ke belatip kerteng ke Brook Hanglang Tourism Promoting Society ha ke jingitrelang bat ke Seven Hearts Production. Kan sepelong ya ke tamasa amur falcon ke ban sedang ha ke santarik bat nriu terik unok arjar apusan ha ke shnong tengam Ribhoi district. Habakren Shikilat Pathai Khubor Nakaliang Uba Daminot Seliang President ke Brook Hanglang Tourism Promoting Society ha ke jingidon lang uba Aiban Suklang Nongrum Secretary bat uba Gershom Dekhar Dukot ke Kinhun kila pentip bai ke te ke tamasa en sedang ha ke santarik unok pra bat en penkut pat ha ke ndriu terik unok pra. Kilet huru hakite ki arsngi kindon kita masa babher ki ban pin bernya ya kata masa ki bakentup nado ke jinga kop tem jeng ki ban lani ke battle of ban kaya kop mare thong na kebenta ki kerdan ki bala he ke jinga kop nya bicycle lembat ki wei ki jinga kop bat ban pin bernya ya kini kata masa kindon ru ki nong ruai ki bapau nam jong ke jela ki ban sawan ban pin shong shit hakite ki arsngi. Shosho kilay thuo be kini ka tamasa la pelong ru kum shibenta ban kentewi ki kam jungok kai perthai ha ki dong bat ki than Mawati constituency bat hathem Ribhoi hi borok kawai namar ka jingriu spa jong ka than nado ka jingdon ki ki wa ki krem ki kro bat ki sim ki mrat kala don kam yaki ban penne pensa bat ru ban penpau perthai yaki khnang baka than jong ki kanang kiu ha ki kam jungok kai perthai. So kumala deban ong syakmat banakliang ka Brook Hanglang Tourism Promoting Society rengkat ka jing trailang bat ka Seven Hot Production ka jing temu ka jongi kalong ban penlong ya ka Amur Falcon Festival ha ka sanbat nreutrek Disember arjar arpusan kumlaong ha ka snong tengam ka bede ka venue badak bede bat kenika festival ngidon sibun ki programs kiba nakliang ka society ngimut ban penlong nakabenta ban promote lane ban kentiu su ya ka tourism hapo kadong bat ka thain ka jongi kumlaong syakmat ngidon sibun ki jingbu jingsat jong ka Mariang haka Ribhoi district ka jongi ngimong tang haka thain Mawati kumlaong kidon sibun ki krem ki kro ki ksai ki wa ba bat ki wa red ki ba don lala ka jong ka jing internet ki jong ki ngidon kam ban pentip sa ka perthai bat nakaliang ka society lengba ka jing persyang ka jong ka ban wanra ya kata ka jing penkiu ya ka tourism hapo ka dong bat ka thain ka jongi ka kam ka baningkong ka ba ngiwan kalong lengba ka ne ka Amur Falcon Festival bat haka kandon kumlaong ngin kanlong haki artli gisngi kawai kedai ka santarik bada ka santarik nadu kapor khatway beje kendai ka opening ceremony ya kene ka festival hagaba kini asim benta nakaliang kasnong kasnat right terso barok kawai keba kentup ya ki nadu usorder right secretary right ki VO bat ki kena school kabanlong haka hakati ka sngi kabdai ka opening bat kandon ru ka awareness nakabenta ka jingyadei kumno ban ya ka Mariang bat kerpang nakabenta ka wildlife bat ngimla ruban len bah ketika venue ka snong kindon sibun lada ngin pai kimrat kiba lasdang bendu jat kum ka huleng ngidang la ban lap ke jaka kidon ki tracking spot kiba ngila ban don ketika jaka ka don ka wa yam ka bangila ban le ya ka voting ka ba ka don ketika jaka kita kiba ngin sedang le hadin dan raya bide ba kenika festival ka hadin jong kenika opening ceremony ka ban sedang nadu khatwe bije hakapor arbaje pat kandon ka battle of band lanika beat contest hakaba ngikot bat ngiawer ya ki band na ka jela ka jongi barok kawai but nasabar jong ke jelaru ngi pediang keluj ki ban wan ban ya kontes ban pen ial ka jong ka sap ka talen ka jong ki hak bidebat kanika kontes ka battle of ban hak ba kindon ki judges ki ban judge hak bidebat kanika kontes
kaban sedang nadu kapor arbaje kababut na kata kan don ki jingruai ki ban penstenat yang abad dia pi we hawa ki don ki local artist ki jongi ki ban perform haka stage nak benta kenika sengi ke sedang bat kababut nangta kan don ka band ka ban penstenat yangi ba lengba ka jingtem ke jingput ke jengka bat ka bakut jong kenika ka sengi sedang kende da udj hakaba on penkut ya kenika sengi kata kenika dewan bat akabede bat ka D2 pan kumlaong ba kenika ngi kwa ruban promote ya ka sports ka tourism eco-tourism tehang ni nadu kapor nyau bejem stamp kandon ka open marathon naka senior category hagaba insya tang ya ki senior ban ladadon naka benta gini ki bala palat san posnam lani ki riurang ba agaba naka benta jongki kandon ka consolation prize ban naka benta ki kentai bat ki shenrang ka price total kan long nyau po hajar tengka naka benta ka marathon hagaba naka benta ka jingtep ka ba company akabde bat ka marathon pila ban phone yai ba balum lang leng do how number phone kendai rew iwe arn rew kendai lai san nyau rew ban but nakata hagapor khatwe bije kandon ka cycling hagaba ngi sya ya gino ki jai bicycle ba kinwan ban ya contest hagate ka cycling ba nakabenta ka jingtip ba company akabede bat kani phila ban phone ye ba baristar kelai ba bum how number phone kendai pra nreu ar pra lai iwe ba ka total price jong ka cycling kendai nyau po hajar tengka ba kumjuru hakabede bat ka battle of band kaba ngin continue biang haka D2 hadin jong kenika marathon hadin jong ka cycling namar ngisngo thu syai baki babun ki band kinwan baha kenika battle of band contest te nakal yang jong ngin continue ya kenika contest ke jongi hadin jong kenika program ban haka por janmit kindon bayang ki local artist ki ban pensungu tenat yangi leng baki jingruai ki jongki ka performance ke jongki ban adin kata kandon ka band ban ka bakut kandon ka DJ badaka ju ru ka por nakaliang jongka society kandon ru ka housey bumper hakaba ka total price jongka housey kandai shipholak tengka ban nakabenta kenika beat contest ka total price jongka kandai silak nriu pho tengka dan nakabenta ka battle of band ka number phone pila ban phone ni ba mall imli how new number phone praiway lai ar khandai sunlight nyau to bat agni kapor umtangi kindon ru ki babun ki stall ngila ban yo ban mat ya ki bam tenrai ki ba nakaliang jongka dong bat ka thain ka jongi ngilong famous ba ka baide bat ka bam boy ka bangi ngi ong kalung kawang ki ketang psem ki do psem ba kumta terter kila ban syam hakani ka festival nang ta kindon ru ka ki jan rendia ki we ki stall ki ba gila ban syam ki bade ki ba mi nakani ka dong bat ka thain ka jongi ki stall kindon ka bade bat kita ki we bat ni kumta nakaliang jongka society ngi khot bat ngi aware ya phi kum ki paiba nong song snong nakajela ka ba I ke jongi bat kum juru na syabar jong kejela ban pej dalam jong ki khman ban sakhi dalam jong ki khman ya kenika Amur Falcon Festival hakenika san bat kanreu trek Desember arhajar arpusan ini ban pentip paiba syafi ba nakaliang ka group hanglang tourism promoting society harangkat ka jingi trelang bat ka 7 hot productions
ngin penlong ya ka ama Falcon Festivals haka san bat ndru trik Desember arajar apsan haka snong tengam Riboy District Meghalaya. Kajing thu jong ka society jongi kalong ban kentiu ya ka tourism peladangi ngin pai haki bayadai bat ki saudong saukun jong ka than bat ki snong jongi kidon sibun kispa kiba buri jong ka mariang kiba ngimpat pentip dan ngimpat explore bah dumta kidan giba syaka pertheiru ngidan kamban pen i ban ya kini ki jing itnat bat jing i songkun ke jong kya te ngidan ru ki wa amyam ki wa am siang wa am khen bat kidan ru hakal lagi ki krem ki kro ki badan la ka jong ke jing itnat ke jong ki te kumi kini ki eki berkhoi ngidan kam kidang long on tap kebun su ongna te ngidan kam ban permut ngidan kam ban yakren hakumno ban pentiu ya ka tourism lembah jong kini te ki culture ki bam tenrai ki jong iru bat ki wei kidan ke potential ki babiang bah na ka benta ban yakren hagni ka phang joka tourism jong kani ka than pakadong ke jongi te pai khamat khandiat sepai dei bat kani ka ama Falcon Festival inyo ka jing batai khandiat nakaliang i present i jongi iban ai ya ka jing pentip habai dei baka program jong kani ka festival dewan baka ditu